ka Regional Democratic Alliance uba Robert John Kharjarian watla shim lapoi shaka thong jingjop hakani ke election MP Henry ulap diang ngobha ya karai jongki ba uba Kharjarian ula ong bagi nong yalam jongka party UDP bat ke HSPDP kila treshitom bat ka jing sharem jong u hakani ke election ka dena ka daw jong uhi uba Kharjarian ula pen pauru ika jing ngosi namar wat naka constituency jong u namau karwat kaba ula ai ka jing shakri ki ba kidang kham tanat ye upra ka party VPP habakali menta ka santarik jalio arjar pusau hatu ga jing syaram jong u kade namar baka UDP ka trelang bat NPP haka sorkar MDA uba Kharjarian ulakan tat yakani namar bakum ka sorkar ki kam babha bat ki jing runaru ki bun bat omla ban penhun ya ga jing kwa jong ki ba nalor ka jing kam uba Arden baka VPP kan mi bujeli ya ki party sengriulum hakani ga jala uba Kharjarian ula ong baka jingdon ki party thamai ki dehi ban bujeli ya ki party barim Henry kani kan syong hakarai upai ba. Simet ki bala ya dorong katlang bat ngi hakane ka election bat ki bal ai ya ka jingker sang ke jongi ngam don kano ka jing siu kaliang ka pakam bhala no ka jing ai kublei ke ba snungu ya pi nga so ban ai kublei ya ka jing tri chitom ka jong pi ya ka jing du thia du dem ka jong pi hoi wat langim poisha ne ka thong kan rei kum ki nong ya lam ki badi ki hajuk opor ki nong syakri pai ba ni dei ban priang ye ke ka rai ke jong pai ba ha ka sansat pai ba la ne ka demokrasi ka wi ni dei ban su thu ko long ba ki pai ba ki bat ya ka por thì kum ki nong syakri pai ba ni dei ban burom ya ka ta ni dei ban priang bat na ka liang jong a ni na priang kluit musim ya ka rai ke jong u pai ba bat hajuk opor nga sngoban ai ya ka jing kit boket wiang bat ka jing ai kublei ye ki nong jok ye u ba reki bat kumju uru kumunong song snong jong ka jala ye ba saleng iba la jok na po turang kit boket wiang ba kinang la ban tri nam ta ka bah ka miat jong ka jala hi bro wi kam tami ba reki iban salong kasur jong ka je menriu nyo tre po dor ba parliament ngangit skem bo un la ban tri sitom ya ka ban pen snow ye jing trang ye jing angnut jong ka je menriu jongi apo dor ba parliament pen job election ki bun ki daw ban rem election ru ki bun nga nakling jonga ngam kwa ban kedau kti dan ban keno eno nga shim ya ka nga shim ya ka jing kit kli halade ba ka daw kadi ka daw kadi ke jonga hi ngan shim ya ka ta jing kit kli ngam kwa ban kedau kti eno ngam kwa ban keno eno gi ngayo i ba ka nakling jong ka UDP bat ka HSPDP ki la tristom ngayo i dal ke jong kamat nri pemboong ka haka sensar kadar pajba ki de ki nong jit ki pajba ki de ki nong rai mangi de tang ki nong pen snow ya ki mat ki jora mangi de tang ki nong ya thu ya ki jing thmu ki jongi ti ki pajba ki de ki ban rai da ka jing padon kam ki jong ki ya ka jing nang ka jing start ya ka jing shampang ki jong pajba thì ki daw ngi la na ka liang ki jongi ngi la tang ban chue mudur ba le si kadi kata ka daw ri bali ki pajba ki jit i ba reki bat ya ka VPP ki pajba ki kham tip ki daw ti ri na ka liang ka jonga nga shim ya ka ni ka jingkit kli ba ka daw ri jonga kumu kertong bangi rem ya ka ni election ri ka tapat ka nom dei pat ka jing penduk mensim nga ko mangi ong ni la dep yo i ya bongut ki nong ya lam ki ba feel hakasin ka ban kong ri hadit ki sukses di tanga po ka jala ka jongi henry hakaleng jo ka parthei ki bobun ki nong ya lam ki longum ta ti ka wei ki de jing sha ba ka jing rem ting ting ka panlong phi ban sngorit ka panlong phi ban nang tre sitom ti ngashim ya ka ta ba warla dang rem hot ka don ka jing sngo benut henry kadi pat ka jing ai mensim ya ka bangan nang la pan tri khamba nang ni khmat baka di ka jing bakala jo ka party nga hot ka don ka jing sungsi haba ngiyo ya ki duna ki bot ri wat na mokorot ka bedi ka snong ka jonga ya ka ba ngala he alasan ngala ai la ka jong ka jing syakri ru ngayo i ki hamso tenat ya ka ya yo pra mo ya ka UDP na ka ngam kumbang ong ngam don ha ka ngam don kata ka jing keno eno no nga shimbe ka jingkit kli haladihi but kumbang ong ba ka jingkit kli ka di ka jonga but
hoi ka don gajing snow si hendian ri nganam du men simpat ya kaban ya teribang snow ban ai kubli ya ka UDP but UDP ki bala tri sir hem nam ta ka ne ga election ri kumbang om lada ni kren ki dau ki bon ri hanga hi ngasim ba ka dau ka di ka jonga kum ko tong bat ngasim ya ta ji don jong ka UDP but ha government kam dei le se ka dau no beli ka kum ka sarkar ki kam ki baharu ki bunhi ki jingdunaru ki bunhu ki nomla ban len ka kam dei ka basuk ban penhun ya baro ki jong ki nong song ka expectation jong ki pajba kalong ka bajur ti ka sarkar ya ka ba ki la ban tri ya ka ba ki mla ka kata ka sa ka jing bom la ti henry la da pidon hang no kamut batang ba pidon ha opposition ka biang da pidon na opposition ro pihak ban trai pihak ban perform tila da pidon na government li kata ka extra responsibility ka khamjur da pidon na opposition ka kamram ga jong phi ka long ban kedau ye ki jing duna jong sarkar ti da pidon na ka sarkar ka long ba pihak ban pen urlong ye ki jing trang ye jing angnut jong ki pajba ti ka responsibility la ne ga jing kit kle kan khamjur da pidon ha ka sarkar ti kumbang ong ki expectation jong ki pajba kalong ka bajur ka jing bom don kam don jam jong ki khun samla kalong ka bajur ya ka baro ki khun samla ki kwa hi bandon la ka jong ka kam ka jam ka no ka sarkar kala ban thung kam tung jam kam de ka basuk ka jing don kam ya ka roi ka par jong ki ha ki jaka ki ba per kalong ka bajur ka no ka sarkar ka don ya ta ka streng ha ka plat ka jong ka ban wan ra ya ka development kam dei ka busuk ka jingkwa jong ka jek menru bandon ya ki anya dari kum ka LP ke jingkwa ban penbet no yu pur sam ke jingkwa ban penrung ya tin kasih ya karnet ka bopra jingkwa ban penklanya ka sik sidul kini ke jing terang ke jing angnut jong ki bru ya ka ba lada pidon ha ka opposition pi chu keren ya kata ka khamsuk tinrei lada pidon ha ka sarkar pat pi hab ban pen urung ya ka digata tang ka jing pher tinrei ngam i ba ka jingdon jong ka UDP ha ka MDA tu ka diga dau tenri ka expectation jong pa pat kalong ka ba jur hadu ka kata ya ka ba ki MLA don borom jongi kinang don sa saus nem ya ka ban penurlong ban tris sitom ban penurlong ki ti kapor kadang don ngam ong ba kam don hoit la dang ni pai ha kini ki snem ki la don sipun ki ba ki MLA jong ka UDP bat ki minister ki la persyang ban le ti ngikmit nanti baki nang la ban tribhan ni shkhmat ki don be hi ngat rai ya kata mar ngala syakri islam syaka jek ndrulum baki sing balang ki don nganap kwa ban jerat tekniki nga burom ya ka offer ka jungki ka offer le ka di ka la kham slam du ki MLA election ru ka la don hi na ki wiki ken hunru ndre kumbang ok nga nakong nga di bru badon ga jishania ya ki regional party ha ga jing pet ke jonga shwa bangan join ha politics long na borok ki regional party ki UDP ka long ka pobiang nga burom ya borok ki regional party kam di ba nga ibenya ki la ne ngam shania ki nga burom ki borok andre ha ga jing pensyong no rim ka jonga i ka UDP kambiang te nang na shkmat ru nang peteng hi ban ya tri nam ta ga je mdu ba ka jalan leng ba ka UDP ka UDP ka diga regional party ke balaslam ke badon sibun ba ki nong yalam aka ti habadon sibun ki nong yalam kemut lada ki tri smart lada ki tri sirhem ka party kan kiu hi ka way ka election kam namla ban rai ya ka future la ni ya ka lawai jong kan no kan hut ka way ka election kan hikai tenri bakan rai no ya ka jingkiu ya ka jinghiar jong ka party tang ka week election kan nomla ban rai ar lai tili election ken rai ka badon kam ya ka UDP menta ka long ban trish bah nam ta ban khre bah ya ki district council in election but nang na shakmat ya ka MLA election ti kan ni election hot kan kedu ya ka phang mo ri ban rai kan nam patla ban rai ya ka jingkiu ka jinghiar jong ka no party kono ka parti thamai ka jing thmu ka di ban bujli ki barim da lada di ka UDP lada di ba ka UPP kam kwa ban mi bujli ki wei ti kan mi hi kin ka
ka parti thamai ti ka jing don ka parti thamai hi ka dei hi ban bujli ye ki barim la ki la em kata kam syong au ba den kata ka syong ha ki pai ba no song ba den ru untre sitom hi kum ba la tre na ka liang jong ka wei parti ru kentre sitom hi pu pen kiu ye ka parti lo jong ti ho aba piseng parti thamai ka jing tmu hi ka di ban bujli tiền rây phía lạ em bên bujili cả ta cái đi cái rai trong upat bạn nó sống cầm đi cái rai trong nó hak beri berkata along hak ni ke election ngat rai ke di cái jing ejit party nom la panlen ya kata tiền rây ki candidate ru ki contribute ki diat kan sot ya saka jing job ke jing rem hak party nomor beli ke MP election ki candidate kumanga nga klam semala ban poilut ban campaign ha barok lai kon rewi constituency tika jingya tri kam ko bun hi ka de hi de ki party workers tiba riki sengkon ila kam sedang kam kloi ya kan ka election mo ila sedang sistem tam ila la le se ban poilut ha barok ki constituency ti ni kumanga pat ngam siam lala ban poilut ha barok ki constituency kata ka di ka jing sisan rai ka MP election hi ka jing ejit hi nomla banlen ka di ka underline yang party ti Henry kumbang ok pa kandidat ru ki contribute hi ti ngam shim ba kan dei tang ka jing ejit breu ka dei khle lang Henry bon pat ki kamjit party nomla banlen ta hakne ka MP election badang shudep shim ya ladi bangade u wei na ki no sakri barit jong ka jap breu ngala sakri ya la ka jong ka jap breu bat ya ka jala kum u no ngalam sen phalang ka jing pensno ko jonga sha ka jeli san hima adi da ka juk ka jumut hi kelong ban penting ya kata ka jing sakri ka jonga ya ki pai ba bat kum ju ru ya ka jelahi bro ka wei ti ki polkol party ki don ka banta ka bakrau ya ka ban ai ya kata ka jing sakri ya ka jai benru kam dei tang ki polkol party ki job wat ki barem ru ki don hi la ka jonga banta ban sakri ti na ka leng jonga kumbang ong ba ka jing thmu hi ka di ban sakri ya ka jai benru ban sakri ya ka jala ti nang nei sakmat ru ka jing sakri ka jonga hai bor ri bala kadang ya sakmat ngam chem la jon ha ka politik tang ban yo ya khun election jon ja ka politik ban yo ban sakri kata ka di ban kong but ka parti ka ibet yang awan penyele election dala ya khun ya kanika election nganom pat ong menta lang adang yele em ha ki election nomor kata ka syong ha ka jing ya rai lang jong barok tien rei ka jing sakri ka jonga ya ka jala bat ya ka jep ru nyo trep ka jongi leng ba ka parti ka banga ngadon ka UDP kadang peteng dang ni khmat bat om dei tang ba kadang peteng rei le si ha si jing im ka jonga kat banga dang don ya ka met ka pat ka bukut bakia berkat bangadang don la ka jong ka bor ngan peteng hi ban sakri ya ka jap ru jongi bat ya ka jala makhlia ka jongi hi borokawi ke jonga ya ka UDP kam samdei ka jing jet tang ban yo ekun election nga pek ba kumbang ong haki babun ka runsan banga di ubru ba don ka ta ka jing shania ba ka jing ik ya ki regional party ka UDP kumba long menta ka di ka wi na ki regional party ke ba piang ya ka norim ka ba biang ya ki nong yalam ki don bungut ki nong yalam ya ko ba nginom la banlen ti ka jing jit ka jonga ya dupi ka di hadin bangala perkhat sangi ba tinga dang peteng ya ka ban ya tri ya ka jala bat ya ka jap ndo ko jongi dong ba ka dupi